Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Say no to. Say no to. To khublei shibun. Bad mat shaphang ka ri, em slem u pat ba u mem na tep, khublei shibun, khublei shihajar. Ha ka 28 tarik u Risaw 2025, ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District ka la rakhe ïa ka sngi pyrshah uranium ne ka Anti Uranium Day ha Domiasiat, South West Khasi Hills District. Da kaba kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong i Mei-ïeit Spility Lyngdoh Langrin, iba la ïeng pyrshah ïa ka sorkar India bad ka UCIL haduh ka sngi ba i la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Vice President jong ka KSU Central Body, u samla Biangbor Paliar, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ka ïing ka sem jong i Mei-ïeit Spility ka dang skhem bad ka la nang skhem ban ïeng pyrshah ïa ka jingtih uranium ha kane ka thaiñ. U la ong ruh ba wat la ka sorkar India ka la pynmih ïa ka office memorandum ba ym donkam shuh ïa ka jingpynsngew paidbah hashwa ban tih uranium, hynrei ka KSU ka kren shai ba da lei lei, jia katba jia bad long katba long, ka KSU kan ym ailad da lei lei ruh ban tih ïa u uranium. Ki nongkren ha kane ka sngi, u samla Pynshai Rani, Information and Publicity Secretary KSU Central Body, samla Streamly Suchen, President KSU East Jaintia Hills District, samla Franklin Syiemlieh, General Secretary KSU West Khasi Hills District, bad u samla Forward Man Nongrum, President KSU South West Khasi Hills District Unit. Ki nongkren ha kane ka sngi ki la pynpaw ba shuwa ba kin ïakhun doh ïap ban ym ailad ïa ka sorkar ban ïaid shakhmat ïa ka jingthmu jong ka wat lada dei ban ïap ruh, bad ki la ong ba shuwa ba ka sorkar kan khlong ïa u uranium, ai ba kan khlong shuwa ïa u klong snam jong ki. Em ka kti uranium napoh ka ri Khasi. Shuwa ban buh lang lien. Em ka kti uranium napoh ka ri Khasi. Ong em ka kti uranium napoh ka ri Khasi. Ong em ka kti uranium napoh ka ri Khasi. Yn ong, say no to uranium mining. Kiew shakhlieh shaphrang ngin mih, ym pohliew jingstad ngi ïa ki. Khublei shibun, phi lah ban ïashong. Ka KSU hi baroh kawei ngi kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 5 snem jong i Mei-ïeit Spility. Kumba ka KSU ka pynbna ba ha kane ka sngi ïap ka jong i, ngi kynmaw ïa kata ka jingpyrshah ïa ka jingtih uranium, ym tang ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, hynrei ha ka ri Khasi hi baroh kawei. Bud sa samla Pynkmen Sanir, samla Pynshai Rani. kiwei ki nongïalam jong ka KSU Seng Kmie kiba don lang, ki lah ban bud hadien iwei hadien iwei. Sa bud sa KSU napoh ka East Jaintia Hills, West Jaintia Hills, North Khasi Hills, South Khasi Hills. Da ki West Khasi Hills, South West Khasi Hills, 2020 ka dei ka sngi ïam briew hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Namar i Mei Eit i la kyntait bad i la pynlem ïa ka spah bah jong ka sorkar pdeng kaba la tyrwa ïa ka na ka daw, tang na ka daw ban khlong ïa u Marpoh Khyndew hangne ha ka thaiñ Wahkaji bad kine ka nongbah Jyrring, khamtam hapoh ka thaiñ West Khasi Hills baroh kawei bad South West Khasi Hills. Ngi kum ka seng, khamtam kum ka jaitbynriew, ngim lah ban siew kylliang da lei lei ïa i Mei Eit. Hynrei nga kyrmen kum ki dkhot ka jaitbynriew ngin buh tang ka jingduwai ïa ka ïing ka sem jong i Mei Eit. Khamtam namar ka jinglen na lade i Mei Eit kam dei shuh, hynrei ka dei da ka jingpasiaw jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Bad ha kajuh ka por U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw u tip shai ban buh ïa uno u mar hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Lada U Trai Kynrad u buh sha kiwei ki bynta jong ka pyrthei, nga trai ka la dei ban khlong ïa une u mar, khamtam u uranium, une u mar uba sniew tam, uba lah ban pynjot lane uba lah ban pynïap ïa ki lui lui jong ki dkhot jong ka Bri Hynñiewtrep, khamtam lyngba ki jingpang bapher bapher. Hynrei ngi sngewnguh ba i Mei Eit i la len na ka bynta ka pateng kaba mynta, bad ym tang ka pateng kaba mynta, hynrei ïa ka pateng kaban sa wan ruh. Nga ngeit ba bad nga khmih lynti ruh ba U Blei u nang sei bad u nang pynkha ïa kum ka Mei Eit, bad ngin nang ïoh kum ka jaitbynriew ba kan pynkha ïa kum i Mei Eit ban len na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kumba ngi tip ba ka pyrthei ka tip ïa ngi ba ngi dei tang kita ki jaitbynriew kiba rit pait tam ha sla khyndew. Hynrei nga ainguh ïa U Blei namar lyngba ka jinglen jong i Mei Eit ngi la jop ha kane ka jingïaleh. Ki shin mynta khun ka ri nang ai mynsiem, thma ka pyrkhat ngin ym lem. Kane ka jingrwai ka pynkynmaw ïa ngi kum ki samla bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ba ha ka thma jong ka pyrkhat don kiba lem bad don kiba jop. Da ngin phai ha kine ki sngi i shibun ki jingshah thombor, shibun ki jingshah pynïap, khamtam ki khunlung ki khynnah. Ka daw kaba nyngkong eh, kaba ha khmat eh, kaba la pynlong ïa kita ki nongthombor ba kim tip shuh ïa ka raiñ ka rem, kim don shuh ka jingïatiplem. Ka daw ba ka dei namar ba ki la lem nyngkong ha ka thma ka pyrkhat. Lada ngi phai sha ka jingjyllei jong u drok, kine ki sngi ba mynta ki samla lane ki briew kiba ngop ha u drok nyngkong eh ki lem ha ka thma ka pyrkhat. Ngi phai sha ka synshar ka khadar, ka jingsynshar kine ki sngi ka noh shiliang, ka tarajur jong ka jingthew jong ki ka noh shiliang tang sha kita ki briew kiba ki mon, tang sha kita ki briew kiba ki sngewtynnat. Ka daw kaba ha khmat duh ka dei namar ba ki la lem nyngkong ha ka thma jong ka pyrkhat. Ki don shibun ruh kiwei kiwei ki daw. Ka jaitbynriew jong ngi kam don ïa u pud u sam. Ka jaitbynriew jong ngi kam mad shibun ki jingeh ha kine ki sngi. Ka daw ka dei namar ba ngi lem nyngkong ha ka thma jong ka pyrkhat. Ngi ïa don ha kane ka sngi, ha kane ka jaka ban ïa kynmaw burom ïa i Mei Spelity Lyngdoh Langrin. Ka daw ba ka dei namar ba i Mei Spelity im shym lem satia ha ka tap, ha ka thma jong ka pyrkhat, ha ka thma jong ka jingpyrkhat. I Mei Spelity i long i nongjop. Bad dei na kata ka daw ngi ïa don hangne, bad dei na kata ka daw ngi ïoh ban ïakynduh lang kumne. Namar kata i Mei i la buh shadien ïa ki jinghikai kiba kordor. I Mei i la buh ha ngi ki longdien ki long mynta ïa ka nuksa kaba bha tam kaba ngin bud. Ka spah kam lah ban thied ïa ka jingshisha bad ïa ka jinglaitluid jong i Mei Spelity. Ai ba kane kan ïai long doh long snam, kan ïai pur, kan ïai ïaid sha ki thied snam jong ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew bad khamtam eh kum ki khun ki ksiew bad ki dkhot jong ka KSU ba ngin ong em ïa u uranium. Bad hyrkip hyrdang ba ngin ym shah bad ba ngin ym ailad ïa kita ki kyndang kwah, ïa kita ki khwan myntoi shimet ba kin wan ban tynruh lane ban wan ban kynruh ïa une u uranium hapoh kane ka thaiñ, hapoh kane ka jaka. Bad lada ki kwah ban leh kumta, ki hap ban ïakhun shuwa, ki hap ban ïakynduh shuwa bad ngi kum ki dkhot kiba don jingkitkhlieh ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ruh ïa ka pateng kaban wan. Te tang geoscientific investigation ïa kaba na ka liang jong ka Geological Survey of India ka la ïoh ïa ka jingmynjur na kata ka Ministry of Mines ban leh ïa kata ka geoscientific investigation lane ban survey hapoh jong ka thaiñ Mawkyrwat. Bad ha kata ka survey ynda ngi la peit kot sla ngi i ba nalor ba ki leh ïa kata ka mapping, kin leh ruh ban drill ban ïa kata ka pitting and trenching kaba ki ong ha ka ktien nongwei. Ka mut ba kin drill bad kata ka trenching lei ki mut ban leh na kata ban drill ka lah ban poi shaduh 10 meter lane tam ïa kata. Kata ka dei ka jingtip kaba ngi tip. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa kata, hadien ba ngi la wad bniah, ki don ki briew kiba ong ba ka don jingïadei ïa kata ka Geological Survey of India bad kata ka UCIL. Bad hadien ba ngi la wad bniah, hadien ba ngi la ïoh jingtip, ngi la lap ba kumba ka UCIL ka pyndonkam ïa ki khynnah NEHU na ki department bapher bapher. Ka pyndonkam khynnah NEHU ban leh research hangne ban ong ba na ka bynta ban ka kus kaba ki pule, ynda la lap hadien ki la ai report ha ka UCIL, ka report kaba lamler kaba la shah thied ka UCIL. Kumba ka pyndonkam ha ki por ka NEHU, kum kata ka shlem ban treikam jong ka UCIL. Ngim don ka jingartatien, ngi don kata ka jingartatien ba ka lah ban long haba dei bad kane ka GSI ruh lane ka Geological Survey of India. Namar ngan ïathuh ïa phi ba kane ka GSI, hooid ki lah ban ong kumne kumtai, hynrei ngi hap ban shai. Namar kaei ka daw, ka dei kane ka GSI lane ka Geological Survey of India kaba track ïa ka jingdon uranium ha Uttar Pradesh, ha Maharashtra, ha Chhattisgarh bad kiwei kiwei ki jaka. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngi don ruh ka jingpyrkhat ba kane ka lah ban dei kata ka pre-mining activity. Namar kumba ong, tang ban pyndep ïa ki kyndon, tang ban pyndep ïa ki jingdonkam, ki lah ban leh ïa kane ka survey tang na ka bynta ban pyndep ïa ki rukom hashwa ban tih hapoh khyndew uranium. Te ngi la ai jingthoh shapoh Deputy Commissioner ba ki dei ban ai jingshai ba dei kane, bad ngi sa ban ong, ngi kwah ruh ban pynthikna ba lada ka don ka jingïadei bad ka jingtih hapoh khyndew uranium, na ka liang jong ngi da lei lei ruh ngin ym ailad ba kin ïaid shakhmat haba dei bad kane ka bynta. Bad ka jingkyntu kane ka por ka long ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, uwei pa uwei u dkhot jong ka seng. Ka dei ka kamram, kam dei tang ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam ba ngin peit ïa ka jinglong jingman. Hynrei nga ai, nga sa ban ong ba kum u dkhot jong ka seng, kum u dkhot jong ka jaitbynriew, ka dei ka kamram jong phi ba phin long kita ki nongpeit pyrman, ba phin long kita ki nongpeit bniah, ba phin khang lad ruh ïa uno uno u briew uba wan ha kano kano ka dur tang na ka bynta ban ïoh tih ïa une u marpoh khyndew uranium. Ka long kaei kaei sha kaba ngi sngew duh jingkyrmen ha ki san snem kiba mynshuwa ba ngi la duh noh ïa i nangne na sla pyrthei. Hynrei ka long pat Ka jingkyrmen ïa ngi kum ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew, namar i la ïehnoh pat ïa ki nongrim kiba skhem bad u synñiang iba la ai na bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi sngew ba ha kum kane ka sngi, kum ki dkhot jong ka seng bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ka dei ka kamram ka jong nga jong phi iwei pa iwei ba ngin ïai kynmaw ïa kum kane ka sngi kaba i mei ïeit i la leh ki kam kiba radbah na bynta jong ngi hi baroh. Bad ngi sngew ba ngin ñiar ban shem ha kane ka spah snem kaba mynta ba ngin ïohi ïa ka jinglong ban len lade, wat ban ka don ka jingtyrwa da ka spah ka phew, hynrei im shym la ïehnoh ïa la ka jong ka ïing ka sem bad ka shnong ka thaw bad ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki nongkren ki la kren shibun ki mat ki jura ha ba dei kane ka bynta shakhmat. Bad haba nga wan mynne nangta napoh Shillong, mar syrlung napoh Rangblang ter ter, nga kynmaw ïa ki por kiba mynshuwa, ha por ba ngi wan shane shapoh kane ka dong ka thaiñ na bynta kine ki mat ki issue kiba pher bapher. Khamtam ha ba dei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar India ban tih uranium na kane ka dong ka thaiñ. Bad haba ngi ïaid ha ka lynti, ki don ki bynta nga dang ïoh ban ïathuh khana ki para dkhot ba ka dei kato ka bynta ba por ba ngi dang ïa don ka jingïakhun ïania bad kawei ka bor company kaba wan lam dkhar ha kato ka por. Bad ha kato ka por nga shu lait da ka side bad nga shu lait, la ka don ruh ka jingsiat na ka liang ka police ha kato ka por ïa ngi, hynrei ngi shym shym la kynran dien haduh ba ngin la pyndep ïa ka kam, ngi sa mih na kato ka jaka. Te ngi sngewkmen shikatdei ba ha ba dei kane ka mat ngim lah ban len, ngim lah ban len ba i mei ïeit Spility i dei ba kongsan tam, i nongprat lynti, i nongpyni, ba wanrah ïa kata ka movement ban ïakhun pyrshah ha ba dei bad une u mat uranium. Hangtai ba ka mih ka hamsaya kaba ong ba ki khun jong kita ki jong ki mei ïeit Spility ki long kiba shet kylla, ki long kiba pynkheiñ noh ïa ka hok kaba i mei jong ngi i la ïeng, hynrei em, na ka liang jong ngi ngi khlem pat pynmih kano kano ka rai kaba kum kata. Ngi ïeng skhem ha kajuh ka nongrim kumba la sdang naduh ba sdang haduh kine ki sngi ruh ngi ïeng skhem. Bad ngi shaniah tylli tyllan ha ka jingïadon ryngkat lang bad phi, ngin ïatrei lang. Ba lada tang ma ngi lehse ngim don ka buit ka bor, hynrei haba ngi ïadon lang bad phi, ka long kaei kaei ka jingshngaiñ, ka long kaei kaei ka jingbha ban kit ban bah na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew, na ka shnong ka thaw. Mynta ngi na ka liang jong nga ngam da kwah ban kren bun ktien. Ngi la kren ïa kane naduh ki snem kumba nga la ong mynne, naduh ki snem 1990 ter ter haduh kine ki sngi. Ngi la mad ïa ki jingeh kiba bun jait kiba bun rukom. Ngam don por ban ïathuh lut, hynrei ngi la tip hi ba ngi la shem ïa ki jingeh kiba shyrkhei. Na ka liang jong ka sorkar ka la buh, ka la thaw ïa ki plan ki buit na ka por sha ka por, ka policy ki jong ki. Te hynrei na ka daw ba ka kwah eh ban khlong ïa uta u mar poh khyndew uba don ha kane ka jaka, ha ka thaiñ ka jong ngi. Nga ïohi ha kine ki sngi kiba khyndiat ka sorkar India ka la pynmih biang ïa kawei ka buit, ka plan ban ong ban pynsngap jar noh ïa ki seng bhalang, ïa kita ki rally kiba pher bapher. Hynrei ko phi ki khun samla jong ka ri, wat nym sngew artatien ïa ngi. Ngi ngi ïeng skhem, wat lada da kano kano ka lad kaba ka sorkar ka thaw, ngi ngi ïeng ha kajuh ka nongrim. Ym ba ngi buaid ïa kata ka spah ka phew. Ngi ïeit ïa ka spah, ngi kwah ïa kata, te hynrei ngim dei ban kwah ïa kata ka spah kaban lam sha ka jingjot jingpra jong ka dong ka thaiñ, jong ka jaitbynriew hi baroh kawei bad ïa ngi lang baroh kawei. Te tang da kine ki ktien nga sngew ban kren ban pynpaw mynta kum ka ïing. Ngam da don, ngam da kren shibun eh, hynrei tang da kine ki ktien nga sngew ban ai khublei lang ïa phi, ïa ngi ruh. Khublei shibun, khublei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei. La ïalum lang khrui ha kane ka jaka da ka mynsiem jong ka jingsngew dukha bad ka jingsngew bynñiaw. Namar ba ngi la duh noh ïa iwei pat i rishot iba la ïeng skhem triang ïa ki bor jong ka spah, ïa ka bor jong ka hajar klur, kaba la pyrshang ban thombor ïa ka mynsiem bad ïa ka jinglaitluid ka jong ngi. Hynrei mynta kynti pat ngi ïeng hangne ban pynsah nam, ban pynsah burom ïa ka matti kaba ine i meiieit i la ïeh ha ki khun ki ksiew bad ha ka pateng jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Baroh shi katta ngi ju ïoh ban rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong ki riewkhraw, ki riew len lade lane kita ki riew kieng wait kieng stieh. Hynrei kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba mynta ka long kham pher khyndiat. Namar ba ngi ïoh ban rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong kata ka mynsiem ka bym lah ban ïapeiñ bad ka spah lane bad kata ka jingshah pyrshang ban thombor ïa ka jinglaitluid ka jong i da ka spah lane da ka hajar. Hooid, ngi sngewthuh kumba ong ba baroh u briew u don la ka, nga mut ban ong ba kaei kaba i meiieit i la ïeh ha kane ka pateng jong ngi, ka nga pynshong nongrim ïa kaei kaba u Khasi hashwa ban wan long briew sha kane ka sla pyrthei, ka long ba ngin tip briew tip Blei bad ban kamai ïa ka hok. I meiieit i la pyndep hok ïa kane ka bynta, namar ba kum ka jaitbynriew i la wan sha kane ka snieh ka sla pyrthei ban wan ban shong ha kane ka ri kaba ïeit, i wan ban kamai ïa ka hok, ym ban shu kwah ïa ka spah ka bym dei. Hooid, mano bym kwah ïa ka pisa, mano bym kwah ïa ka spah, hynrei ka spah ka wan ha ka lynti kaba dei bad ka lynti kaba, da ka lynti kaba hok bad ka jingshisha. Namar nga ju ong ba kano kano ka spah bym hok kam ju neh. Ngi lah ban ïoh ïa ka spah ka bym hok. Ngi lah ban ïoh shu buh ka nuksa mynta, ngi lah ban ïoh kumba da ki spah klur ka pisa. Hynrei kaba eh pat lada lyngba kata ka pisa ka bym hok, ngi thied, ngi shna ïing, ngi shna sem, ngi ïoh ka jingthiah kaba rem dor. Hynrei kaba eh ka long ba lyngba kata ka spah ka bym hok, ngim ïoh pat ïa kata ka jingïohthiah kaba suk. Ka jingïoh, ka miet kaba kynjah lane ka miet kaba jai jai. Lada ngi don ïa ka spah ka bym hok, ngi lah ban thied te kaba jia kaba rem dor. Hynrei kaba eh ka long kumno pat ngin thied ïa ka por kaba kordor. Ngi lah ban don ïa ka spah, ngi lah ka spah bym hok, ngi lah ban pyndonkam. Hynrei kaba eh ka long ba lada ngi ïoh ïa kata ka jingpang pat, la ngi leit ha ki hospital kiba rem dor hapoh pyrthei ruh, ngin ym ïoh ïa ka jingkoit. Te kaei kaba ine i meiieit i hikai ïa ngi ka long ba ngin ym pdiang ïa kano kano ka spah kaba wan na sha lyndet lane kaba wan na kyrpong ïing. Hynrei ka spah kaba wan ka dei ban wan na phalor lane na khyrdop, haba shit haba shai. Kumba ngi ong, i la pynkynmaw mynne ki nongkren ba shakhmat ba ka kyntien ki ju ong ka roi bad ka par, hynrei nga sngew ban ong ba ha kane ka juk ka jong ngi, kiba roi ki la dang kiew sha jrong, kiba par ki dang sah hapoh khyndew ha tbian. Namar balei? Ngi sngewthuh katkum ka documentary film kaba la pyllait da ka seng, ngi la peit bniah ïa katu ka documentary, ngi la ïohi ba ka jingbatai khamtam na ka ïing ka sem jong i meiieit bad ki nongïalam kiba kham hashwa jong ngi, ki la dep pyni, ki la batai ïa ka jingma jong kane ka airbieh lada tih ïa une u uranium na kane ka thaiñ. Bad ngi sngewthuh ba haduh mynta kum ka seng ngi pyrshah horkit hordang ban tih ïa une u marpoh khyndew na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar ba ngi sngewthuh ba katba ym pat lah ban pynthikna ïa ka koit ka khiah jong ki para ri ka jong ngi, ka KSU kan ym lah ban pdiang da lei lei ruh haduh ki sngi kiba kut. Te kaei kaba khamtam ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat por, ïa kata ka office memorandum jong ka sorkar India kaba la kren shai ba lada don kano kano ka jingtih ïa kino kino ki marpoh khyndew kiba donkam na bynta ka jingbit jingbiang jong ka India, yn ym shim shuh ïa kata ka jingsngap paidbah. Kan ym don shuh kino kino ki jingta ki public hearing ter ter. U samla Forward la kren shakhmat ïa kaei kaba la jia ha u 2007, haba ka Meghalaya State Pollution Control Board ha kato ka por ka la pynlong ïa kata public hearing hangtei hapoh Nongbah Jynrin. Bad ngi tip shai ba ha kato ka por jan baroh na ki paidbah na ka liang ka nongthaiñ ki la pyrshah haba ïadei bad kane ka jingtih uranium. Sa kaei bad ka sorkar India ka dang kwah ba kaei ba kane ka sur hato kane kam burom ïa ka sur ka paidbah ba la wan pyni naduh ki por kiba wan shuwa. Ka seng hi ka kren da ba shai haba ïadei bad uranium. Hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, lada ka long katba long, lada ka jia katba jia, kan ym ailad da lei lei ruh ban tih ïa u uranium nangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Lada ka sorkar India ka kwah ban tih uranium, ai ba ka leit tih na sha shapoh ka ri thor, ym napoh ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Kwah ruh ban kren ha kane ka por, haba dei ka sorkar jylla, ngi la ïohsngew, ngi la i ïa kata ka jingpyrshah tih uranium jong ka. Hynrei ngi kwah ban kren na bashai ba wat nym pyrshah arsap, pyni da ki kam, ym ban shu kren tang da ka ktien, pyni ïa kata ka jingsur bad ka jingnud ka jong phi haba dei kane ka bynta. Ki nongkren ki la kren shakhmat, bad ngi la ïohsngew hi ruh ba kata ki jingdon kita ki projek bapher bapher sha kane ka dong ka thaiñ, kiba wan ha ki dur kiba pher kiba pher, bad ka jingdon jong ki katto katne ki langïong, kita ki myrsiang kiba la ïaid kylleng ka dong ka shnong ban pynsngewthuh bakla, ban ïasylla. Na ka liang jong ka seng ka phah tang kawei ka khubor ïa ki, kylla kaba mut. Lem kumta ki samla ba shlur bad ba shynrang jong ka jaitbynriew ki sa jubab da tyngeh ïa ki kam kiba lamler ki jong phi. Nga kwah ban kren ha kane ka por, khamtam ïa phi ki para samla. Kynmaw, ha ki snem kiba la dep, shibun bah ki samla ki la shong ha ki patok ki byndi, shibun ki samla ki la shah bom, ki la shah tied, ki la lung la khrew ka met. Kynmaw ka KSU, lada ka sorkar India ka mut ban thmu ban leh da ka bor, ka KSU ka pynmih da ki spah da ki hajar ngut sa shisien pat ban ïakhun na bynta ka lieh ka mat haba ïadei bad uranium. Te hashwa ba ngan shong, nga sngew ba ngin shim kane ka sngi 28 tarik u Risaw, kan dei kata ka sngi pyrshah uranium, ym tang hangne hapoh South West, hynrei hapoh ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bad kan dei ruh, ngin da pynthikna ruh ba ka jingtih uranium hapoh ka Bri Hynñiewtrep kan ym jia da lei lei ruh, katba ka seng ka dang ïeng ban ïaleh. Ha ka 12 tarik jong u bnai June jong u snem 2007, ka la don kata ka public hearing lane kata ka jingïalum lang ïa ki paidbah ban peit la ki pyrshah lane ki kyrshan haba ïadei bad jingtih ïa u marpoh khyndew uranium. Ha kata ka jingïalang ha nongbah Jynrin, kaba kito ki bor kiba bun kiba pyrshah uranium ki hap shah thngan ïoh bam bang tang kita ki briew kiba kyrshan uranium. Ha kita ki por, hynrei hapdeng kaba kum kata, 90% kiba wan ha kata ka jingïalang ki pyrshah ïa u marpoh khyndew uranium. Kaba sngewsih kito ki por, kaei kaba jia pat ka long, ha u bnai Nohprah, bnai December jong u snem 2007, ka mih kata ka kynja kaiphod ka report, kat haduh ban ai ïa kata ka NOC lane kata ka environmental clearance napoh ïa ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change, ban ong ba kiba ban shah haba ïadei bad jingtih ïa uto u marpoh khyndew uranium. Hynrei hapdeng kaba kum kata, ha kito ki por mynshuwa, ka KSU ka la ïakhun pyrshah, ka ïaleh pyrshah, bad ngi la lah ban ïakhun, ban ïeng skhem, ban ym ailad ïa kita ki briew jong ka sorkar, ïa ka UCIL, ba kan ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka issue. Bad ha ki snem 2014, 15, 16 haduh 18 ter ter, ngi la ju ïakren bad ka sorkar, ngi la ju ïakren bad ka District Council haba ïadei bad kane ka issue. Lada ngi peit ïa la pathai khubor ki ong kumno, ngin ym ailad ban tih uranium, ngin ym shah ban tih uranium bad kumta ter ter. Ka jingkren kaba tang na sla. Hynrei ha kato ki por ngi kynmaw, na ka liang ka seng ngi la ong ïa ka sorkar ba ka dei ban wanrah ïa ka resolution hapoh jong ka assembly, ban ong ba la khliap noh ïa ka issue uranium bad ban phah kata ka resolution sha kata ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Hynrei kaba sngewsih, kim shym la leh haba ïadei bad kata. Kim shym la leh ei ei haba ïadei bad kata. Bad dang ha kine ki sngi ngi ïohi ba kumno ka sorkar India ka kwah ban tih ïa u marpoh khyndew uranium bad ka la ong ba la exempt noh lane la pyllait noh ïa ka jingïasyllok bad paidbah hashwa ban tih ïa u marpoh khyndew uranium. Hynrei kaei ka khubor kaba ngi kwah ban ai? Kaei kaba khubor kaba ka rai kaba ngi kwah ban shim kum ka seng? Ka long ba phi pyllait ïa kita ki jingkyrsoi paidbah lane phi leh kino kino ruh. Hynrei tang kawei kaba ngi kwah pynthikna bad kata ka long ba lem phi leh kumno, phi leh kumno kam pher, hynrei ka mynta ka jong ngi ka long ba ban pyrshah, in pyrshah beit. Ba kumno ine i la lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew ba kan long kumne kumba ka long mynta. Mano ban khmih lynti ba na kine ki lum kiba kynjah? Mano ban khmih lynti ba na kane ka shnong kaba kham kyndong in mih i riewkhraw iba pynkhynñiuh ym tang ïa ka council hynrei ïa ka sorkar India hi baroh kawei. Bad nga sngew ban ong ba ka jingmih jong ita iwei i riewkhraw naduh ki snem 1990 ka la pynlong ba mynta lane ha ka pateng ban wan kan tip ba ki la mih shibun ki riewkhraw. Ha ki snem 1990 la nga ngi la, na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi la ïakynduh ïa i municipality ha ki por ba nang im ngi la ïakren ïa ka jinglong jingman ha kito ki snem. Ha ka snem 1990 marwei i leit i mih na shnong dang step. I ap ïa ka bos ha phlang Ri-loin, ïaid da kjat nangne shaduh Wahkaji. Ïaid da kjat, i ap dang step, 4 baje mynstep, 5 baje mynstep, ka wan ka bos, i leit ha Shillong, i leit sha kiwei kiwei ki jaka, na ka bynta kane ka issue uranium. Bad mynta pat, ki la mih lang na ka syngkai ka jong ngi, ki khun ki kti, ki khun ksiew, kiba nga da sngewkmen eh. Hooid ngi wan hangne ban ïashem bad phi, phi la ïathuh na ka liang i Bah Frijun bad i khun jong i municipality la ïathuh shaphang ki khubor hamsaia. Kata ka dei ka jingshisha. Ki khubor hamsaia ki pyrshang ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ngi ngi tip skhem bad ynda ngi la poi hangne mynne lei, ngi sngew ban ong ba ngi dei ban ai khubor kaba shai sha kito ki myrsiang kiba tang na ka bynta ka jingïohnong shimet jong ki, ki pyrshang ban pynshap thma, ki pyrshang ban wanrah ka jingïapher jingmut, bad ki pyrshang ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem bad ïa ka kyrteng jong i municipality Lyngdoh Langrin. Ngi kwah ban ai khubor kaba shai na ka bynta jong ki. Kren kaba kren, pynsaphriang kaba pynsaphriang ki khubor jong phi. Hynrei kynmaw, lada phi wan ïuh kjat hangne na ka bynta ban kyrshan ïa ka jingtih ïa une u bih marpoh khyndew, hangta phin sa ïoh ïa ka jubab na ka liang jong ka ïing ka sem lyngkhat lang bad ngi kum ka seng hi baroh kawei. Para ri, para doh, para snam, ïa kane ka sngi ngi la shim kum kata ka sngi pyrshah uranium lane kata ka Anti Uranium Day. Khyndiat eh ïa don hangne tang ki dkhot jong KSU lah ban ong bad katto katne ngut kiba wan hangne kiba sngewkhia na ka bynta lane kiba sngewthuh ïa ka jingkordor jong kane ka jingïakhun kaba i municipality Lyngdoh Langrin ma i marwei i la pynlong, i la pynkha ïa ngi shibun. Katne ba nga ngeit ha ka pateng ban wan kin tip, kin sngewthuh shai ba lada dei na i municipality Lyngdoh Langrin, lada dei na ka ïing ka sem ka jong i nyngkong, lehse ka jaitbynriew kan ym long lane kan ym long kumba ka dei ban long. Hooid ngi ïohi na ka por sha ka por, na u bnai sha u bnai, na ka snem sha ka snem, ngi sa ïohi ba ka don ka jingpyrshang. Man ka sngi man ka por nga sa ïohsngew ba ki wan ki briew na ki jylla ïu re, don teng teng kiba wan ha ka dur ïu Khasi pat de ka kam pat ka long ban die la jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki wan ban pyrshang ban pynbiej ha kine ki shnong, ha kine ki dong ki thaiñ. Hynrei nga sngew ban ong ba kumba KSU, kumba ka ïing ka sem ka la ïeng ban pyrshah na bynta u marpoh khyndew uranium, ngi kren da kaba shai, ngi pynbna paidbah ha kane ka por mynta ba haba katto ha ki snem mynshuwa ngi la pyrshah ïa ka sorkar India, ïa ka UCL, haba pyrshang ban wan tih u marpoh khyndew uranium. Nangne shakhmat lei lada phi tur, na ka liang jong ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi sa wan ong ba kane ka dong ka thaiñ ka ngin sa pynmih shibun ki riewkhraw, ngin sa pynmih shibun ki riewïaleh, bad ka jingeh, bad ka jingïakhun ruh kan long kaban kham shyrkhei ban ïa kaei kaba ngi ïakhun ha ki por kiba la leit. Bad kata ka dei ka rai kaba ngi shim uwei pa uwei u dkhot, khamtam napoh jong KSU South West Khasi Hills District. Ngi shim haba dei bad kane ka mat lane haba dei bad une u marpoh khyndew uranium. Bad lada ka sorkar ka thmu kaban leh jubor, nga sa ban ong ba ïaid shuwa nalor jong ngi. Hynrei ngin ym ailad da kaba suk ïa phi ki sorkar India, ïa phi ki agent ban wan khlong ïa une u marpoh khyndew uranium. Hooid, kum ka ri ka jaitbynriew, haba ngi phai synshar khadar, kaba sngewsih ka long, ngi kum ki samla ka ïing ka sem jong i Mei Spility Lyngdoh Langrin, haba ngi ïakren ïa u uranium, ngi ïakren naduh ka mynsiem. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki nongsynshar jong ngi pat ki ïaleh khun jakai, ki ïaleh kai politics, ki ïakren politics haba dei bad kane ka issue. Por, nga sngew ban ai khublei lang baroh ïa ngi kiba don mynta hangne. Te ha kane ka nohphai sngi nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ban ai khublei lang ïa phi baroh da ka mynsiem ka jingsngewkhia phi la wan ha kane ka jingdap 5 snem i mei jong ngi. Ngi la ïeng ïa kane ka kam na ka bynta ka jaitbynriew, da ka ïing hi baroh kawei, naduh ki snem 1990 ter ter, bad haduh kine ki sngi ngi la ïaid, ka jingmut ka jingpyrkhat ngi neh ha kajuh ka nongrim ba ngi ïeng skhem. Te namar kata nga sngew ba ngan ym bun ktien mynta ha kane ka por, namar ban ailad ïa kiba bun kiban dang kwah ban kren ban ai jingpynshai. Te na ka liang jong nga kum u briew jong ka ïing nga sngew ban ai khublei kitbok kitrwiang na bynta jong phi ba phi long ki shipai, ki nongïada, ki nongkit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Na ka liang jong ngi ngi sngew ban, ngin ym lah shuh ban siew kylliang ïa kane ka jingwan ka jong phi, ïa ka jingleh bha ka jong phi. Na dong sha dong ngi la shah shitom shibun ïa ki jingeh, ïa ka eh ka khia ka shon ka jong ngi ruh. Phin khlem da kheiñ ïa kaei kaei ka jingshitom, hynrei phi la pynlut buit bad bor na ka bynta ban kynmaw burom ïa ka ïing ka sem, ïa ki khamtam ïa i mei jong ngi bad ïa ngi lang baroh ki khun ki ksiew kiba dei jong i mei, kiba ngi dang don mynta hangne ha ka sla jong ka pyrthei. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ha ka jingïakop ïalehkai, ïa kiba jop ki ïoh ïa ki medal. Ka kyntien Khasi ka dei takma. Ki don lai jait ki takma. Gold medal ka mut takma ksiar, silver medal ka mut takma rupa, bad bronze medal ka mut takma mong. Ym dei rnong, namar rnong ka mut brass ha ka ktien phareng. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.